nongpeit nong jngoh ega khyndew shyiap jong Rikhain Lyngdoh Sakwang Southwest Khasi Hills District lyngba uba Poland Sohphoh Chairman jong Rikhain but uba new Nongrem Vice Chairman mynta sngi haba kren kila pathai khubor kila pynpaw ega jingsngewnguh halor Jing tyllun ki Kam Pynroi hapoh shnong Sakwang katana duk ki surok ko umdi but ki weide na kabenta ban Pynkhreh Jingiaseng Kjp Synod sngi jong kirangpa kaban Shillong house nem arjar arpusan. Uba Poland Sohphoh ula pynpaw da jingsngewnguh mensim bat jingmen bikil IT lut ha sorkar ban pediang ya barok ki Kam Pynroi ha jaka ki bahap ha jingpeit ke Rikhain Lyngdoh Sakwang kumjuru uloong bangi pediang sngow bah ya barok ki ba ki bansawan ha kini Jingiaseng Kjp Synod sngi. Ha kejuk kapor ulai ke jingsngewnguh yu MLA kathan yu ba Renikton L tongkhar ba ula kit kia halor kini ke benta bat barok ki Kam Pynroi ha kini ke shnong kala kenjok kumba pathai sngi ki balala ban Pyndep. Khuôn là này, khuôn là tao hai, cái lâm sai tim của lắc mắt hả? Bây giờ lăn tàu enak làm enak. Dari internal road dek kira cekai pak. Good morning ifiki mediator mentang sngi kenduk pia kanega si khalai trik step mentang ne shnong Sakwang hapoh jingpeit jong Rikhain Lyngdoh Sakwang kepada ka nongbat ikhendeu shyiap hak menkong yedon lang ne baru Vice Chairman beri penia ikhendeu shyiap mentang sngi ke jingwan yu ki ofsas baru ka sawes sales hapoh jing penia jong MLA jungi dek ai ke pengidon ban yakram mentang sngi ke non leng jungi ni lalu ke sedang hi nado lo business tam pediang so bahaya kana ke jingwan ke Synod bangi kum ke khyndew da ka baba kelut mesim il ai tilut met mesim ai khyndew siap bro chaka korman lang ba ka balang badu menteri udai pe ke development program apa snong ki yaj be irti anam don ki surok jing khang hanong no ki yaj lut lai lut ke jing he ki surok ki long capacity be ke kong jingwan ka Synod de ke jingkwa jungi ke long naleng ka korman kini ki kontraktor sebagai juga ki menteri ki development program hapoh yang kana ka simpan Pynkhreh Synod to ai bikin yaj be nanti ni sotoro ban ai khoble ki kontraktor ki bagi tray daga mon subha bagi padia sanction yang korman hendre daga mon subha ki tray mereka ai ki jingkwa jungi kalong ba hapeng ni jing Pynkhreh bakrau to ai bagi jing tray ki yaj be nanti kilong bi tenat kilong ki paskam ka Synod ngala sotho kan sedang handru trik kan kot hak khandai trik mas area rapusan kini ki program baru kini yaj be nanti bat kinya hisab ni ka Synod kan laino andre ki development program kini hisab ni boga khain hapoh ka shnong bar ka balang bukan long ko jing kan long ko jing sosorong ya ka pestri hane ko nyong ka dong thai ya ki shnong por merjan hapoh nyong ka Southwest District itangi poin ki kwa jingi de ki jing kwa ro sa ko ye poin ko long ba kini ki prasnong pratha ki bodon khyndew ki bodon khyndew shyiap ki bodon ki jaka kuta ki banya ki surok pensi sengking ki long ki bakluj ban ai lang ta ki jingin piting biang ya ki wan pra pengi Synod haun sem ada pesan banai mas kita khulai sibone yang iti bentai bala lek ki jing ai khulai kong sana ka lek mele jungi bar tor lo tokar bola sim initiative ye kaman penlong ya kan Synod ke job bagi sotoro wa ya wat ki invites ki benwan jing Synod ro kasya ka dot Pynkhreh do mele jungi ta ki jing ai khulai na tong mele jungi bar ni tong do kit bok riwang i in ko in khia in sempang hakum kana ka por ki bunkam hapoh ka balang Sakwang hakam tam hapoh ka Rikhain Lyngdoh Sakwang jungi khulai sibone